khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U khun shynrang jong u Bah HDR Lyngdoh, u Bah Nathaniel Rymmai, u la jaw ummat brup haba u ïeng ha ka rynsan ban pynbna ïa u Bah Synshar Lyngdoh, uba dei u pyrsa trai jong u Bah HDR, ba un long u kyrtong jong ka seng UDP uban ïakhun ha ka election MLA kaban wan na Sohiong constituency. U Bah Nathaniel u la jaw ummat namar ba u kynmaw ïa la u jong u kpa u Bah HDR Lyngdoh halor ka jinglong jong u kum u briew uba ïeit palat ïa ki paidbah. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ruh ki MLA ka UDP, ki MDC, ha ryngkat ki hajar ngut ki nongkyrshan ka seng ha ka jingïalang kaba la long ha phyllaw ïing sah u Bah HDR Lyngdoh ha Sohiong mynta ka sngi, ka 25 tarik u Lber 2023. Mynta ka sngi phi wan sha ïing, ba don bad phi, ba don. Lada peit phi te ba wi pa, phi wi tu wi kum ba don. Ba HDR, ko do. Te nga, ei tu wi kum pa, paralok, paralok. Ko peit ïa nga, ei ko sniew, ei ko ha, ko nu ban trei. Kumno ban long rangbah, kumno ban shim ïa kano kano ka kam. Haba ïadei bad paidbah lei, ïong khun, wat ju leh business ïa kane ka kam. Wat ju kwah, ma kwah ïa kane ka kam, wat ju leh business. Kynmaw ba ma shakri ïa u paidbah, ma long shakri ïa U Blei. Te nga kum u khun Khristan, nga buh ka jingduwai U Blei un ai nga ka lah ban kren ba ngan sahkut, ba ngan shai, ba phi phin ïohsngew. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi kum ka ïing ngi la ïapynbeit, ngi long kawei. Bad ha ka jingduwai ka jong nga, ka jingmaïa U Blei u ai ïa nga. Ba pop ka dei ka long ka physique phi pa ka noh. Ba pop shim ti ïa kane ka kam. Check ïa ka kam ka jong nga ka long ka ynda ka long ka pat ka ngi ka kam. To peit tang ïa ki clear jong nga. Khatam. Chitu ki ba la long dolok siam, wat ju klet ïa ki. Namar nga sngewsih, phi leh kumta, phi leh klet. To kit ïa kane ka kam nangne haduh ki sngi kiba khatduh jong phi. Paidbah baroh ïa ïeng, ïa ai khublei Bah Phom.